To ngin ïa pyndem da ki khlieh ki jong ngi, ka mynsiem jong ngi ha ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei ba thaw ba pynlong ïa ngi baroh ki longbriew manbriew ïa ka pyrthei baroh kawei, ba ngi long kumne, ba ngi lah ban poi ha kane ka jaka kumba ngi long, dei da ka jingsumar sukher, ka jingïada jong me ïa ngi iwei pa iwei. A Trai, ha kane ka por shuwa ban sdang ïa kane ka jingïalang jong ngi, A Trai, ngi ainguh ïa me nyngkong eh, me pynlah ïa ngi ba ngin poi lang ha kane ka jaka ha ka met kaba koit ba khiah, ban lait na ki jingma ki jingmynsaw, ban poi suk hangne, A Trai. Ba ngi la poi hangne ngi kyrpad, A Trai, ki don ryngkat ki jong me, A Trai, ba ngi men don lang ryngkat bad ngi, ba ngin lait na ki jingeh, ki jingma, ki jingmynsaw, ba men ïoh pdiang, A Trai, ki jingkyrkhu jong me lyngba kane ka por ba ngi pynlong ka meeting jong ngi, A Trai. Na ka bynta kane ka election ban long, A Trai, ban wan, A Trai, ha kaba candidate jong ngi in long Kong Ampareen, i ba da ka jingibit, ka jingpynïaid, ka jingstad jong me, A Trai, me la ibit ban ai ban long kyrtong na ka bynta kane ka Shillong constituency ka jong ngi, A Trai. Ngi buh kti ïa kiei baroh ha kti jong me, A Trai, don lang ryngkat bad ngi, A Trai. Ngi buh kti baroh sang kti me ïa i candidate ruh, A Trai, men ai ka met ba ka koit ba khiah, ka jingstad ka jong me, A Trai, ri sumar, A Trai. Ba ngi lang baroh, A Trai, ngi don lang hangne ki long kiba pynïaid ïa ka state ka jong ngi, A Trai, ki long heh ki long khraw ha kane ka por, A Trai, ba me men don ryngkat bad ki, A Trai, haba ngi don ka jingkitkhlieh ban pynïaid shaphrang ïa ki kam jong ka ri, jong ka state ka jong ngi, A Trai. Don ryngkat bad ki, A Trai. Ai ka jingstad Blei ka jong me, A Trai, ban pynïaid shaphrang, Trai, hapdeng ki jingeh bun, hapdeng ki jingshah kynnoh bun, Trai, ba ki lah ban pynïaid beit ïa ka kam ka jong me, ïa ka state ka jong me, A Trai, na ka bynta ka burom ka jong me, A Trai. Shim kti ngi lang baroh, don ryngkat bad ka ri jong ngi, Trai, baroh kawei, Trai. Ba kane ka por kumjuh aiti ha me, ngi pan ïa ba kyrteng Jisu Khrist, mynta sha jingkut. Ban pynïaid shaphrang ïa ki kam jong ka ri, jong ka state ka jong ngi, A Trai. Don ryngkat bad ki. Khublei shibun, Professor Donwar.